nang ta sekali kau way part kay ka Jingthmu jong ka Jingai hatu pulimo pi way ar lai ka dikay wan pen pau ye ka Jing sngongo ye ka Jing basbon jono so try Tagi pet na ka Jing kran jong David aning kong chronicle kal nong ba arf dai dekat ka ba khatsa ukran ni kite ki contain ha ka bu ong hen rei ngangalong way wat ki breu Jingai kilong ayu ba kum ne nyin la ban angu de ka man sngo ba du kat ne na ba ki e baro ki wan na me bat na ka jong me hi ni la ay me David wang sha trai nyin dan ai ben ong ka jonga barakot ke banganga yo barakot ke banganga don barakot ke banganga ong ka jonga ka dei wan no wan na me Namar na kawan na me kum ta ke nga ai biang shame. Teka Jingthmu jong ka Jing a shi kam jing turai ka long ken. Ban ben pau ye ka Jing sngongo ka jongi. Namar ka Jing pas bon ka bau Blei ula ai singa bat chapi. Asya ube ula ai platam ni ka ba pikir min tiru. Efesos la arpau keren sepuluh kata. Ogi wara di nuksa ni ka Bible kenang men yo Jing sai ka meningkong. Kajingkular jung Jacob bawon ai ken sha Blei haba ule bahana kam ta jung Jacob pen ni pule ken kitab Genesis lenang baru pra uang kumne a Blei mentangan nino na kane sinong jung tau kurim janga belum lawan ngalet no satai sa sinong ka sa ukpa janga Isaac Perka keme janga tang bau ni nan janga ken Haga tu ko por mangami utwet ban penyap nga ngasak ti nga turai tilada me dan ringkat lembat nga haga di kejinja linti lada mi ai kejing suk jing san ni kejinja linti ngan ai pat je kau wei na kau sipo sa me plan barokot baru Blei dan ringkat o so tunak lo mo Jacob ro ai so Blei barokot ko wei na sipo ko bola kular ngoblei na Blei le bhayo ka story ka bakam sko tunak chupat kadai kajingkular jong kahana ken bahkan ai lau pun ujong ka sha Blei bakala duai ken mau nem bakala duai nam tam kun ken mau em tak story tra mi ai au ni kun jong kun hanga ngapangan ai biang pat shame bat ni tep tau kun ku teng wei Samuel ai ngaso ngas ngau pelapa Namar hakarta ka balais nem kane kahana kali bu ya Samuel sha katawan kil ne sha kajaka mane ki ju po shailo ngaju mundur lais nem pinlet bu skol ki kon jong pi tang ka tu ka di kenta henry shuai ka ba pin pelat ki ki ka benjai ki kon jong pi hai kinya yang kinya lenyar kinya kertat ngan sa kindu to dai barakot ki kelong kilang kum ta nya pelau bau ni Samuel dan ni kum kata ka jinglong mana wa penrung hau ni kelong ha kerta belais nem bama pi pin song ba ta ka ne ka yeng jong tra wow kanungot pi ki kpa kanungot pi ki keme ki ba tuai ki bong try ni ai kun nga ngan ai kala ba chame kum no pilong ready man le kata Store ngi beladap kun te la yo kun te lakut pimo no pinikai kata si kun ki kun jong pi Blei la ai jing ai small pa sha pi kai ke ba pi ai pa chu Blei ta ka jing tumo ka war ka long ma pen pa ka jing sngongo ya ka jing phas bon jong trai